Ti namar balai bang UI ha Facebook yau tu khna mau ba kopi ya ka profile jonga ya ka kerteng jonga upunun kam bakla ya ka kerteng jonga bat upunun kam ru ya kidor jonga ban comments tik lo kum ban mangai ban ben ya ka parti BPP lane ban keren ben yu ba arden tinga kentui pi baro khaj ba namar ka Facebook nga ai badang do todong mo nga khlam ai Archelius do todong tang ka YouTube channel jonga tikamot nga ai Archelius do todong handai unia ubri u kopi da ki dur jonga na ka YouTube channel bat da ki da ka profile jonga na YouTube channel bat usa comments pat ha ka Facebook tinga ai warning yu ubri uru lada skau thu tinga ngan le da batang e namar ka dur jong uru ngala yu mo ngala de tem ka dur jong uru tinga kan tu ki kmi ki paru ba kim dei ban kidi ban pet bahai ki kon ki ba kim dei ban sya ki kon ki ba kin le de ki kam ki bom dei mo ban penjak buram yeno tinga kan tu pi baru khat ki pro Facebook ru amba pin share kana ka YouTube channel nga mo nang ba namar hoy la da udei ugritor mo kana nei tangba umdei ban bu personal yala de ya ka profile ka jonga lene kerteng ka jonga bad ka jat ka jonga bad ki dur ka jonga kani kri ki jingle ko bakla kani kam ngamla on pediang dai ledu apo Facebook baru khat ki ong bangang akan tho ya ka parti BPP ki don ki bala kan no ru ki ong bangang la yo pisa na ka NPP kani kri ko bakla nganomla on pediang ni kani te pila ban kopi bale ngamla ang banbu copyright ya ka Facebook ne ka YouTube channel namar ngakwa ba kibriu jungi kin yo kam yo jam handai lada pi pendon kam bakla da kani kalenti am te kamut ngan hap ya chakmat ngan hap ai da batang e aru te pide ban sngau thu lada pi pendon kam bakla kani karukom klam da tip ka an bat klam da bur enti ya kata ka rukom penya jongka Facebook ne ka YouTube channel ne ka Instagram kani griu bakla ngang no ngi pi pila ban du no wat ik to account jong piru ngila ban ai information ba ndu sunan to account jong pi te pin tim nom dai ban le akum ni kamlong go bakla fil le akum ni kani kadi gijing bakla jong pi gijing penun kam bakla jong pi ya ka kerteng jonga ya ka jat jonga bat ya ka profile jonga na Facebook bat ya ka kerteng ka nam ka buram jonga na po YouTube channel kani kadi gijing penun kam bakla jong pi nganom la on pediang dalile ru kum kani gijing le jong pi tenga sngau thu ba baru khat ki bape ha ka YouTube channel ni ka Facebook ba kim dei ban sngau thu bakla ba kani kar kom ai ha Facebook Archelius do todong ban comments persya ya ka BPP le ban comments persya ya ka ya uba arden kani kam dei manga mo mdei manga handai kani ka dei tang ka jing penon kam bakla jong uni ukhna ngan sapan paw hadian ni kerteng jong u bat ikadur jong uru ngan sathat lada sngau thu am kumba penjak buram menga ngangan sa penjak buram sendon ya kajat jong u ya ka dur jong u bat ya kajaka syong jong u sa penjak buram sendon te kadi ki tu jong aba phidi ban sngau thu ma wat jumlian ban le kum tu kamlong aba baha ban le tu wala kat no sien nga yai map la da pi pendon kam bakla kat no noru hendrai nga yai map pi hendrai wat perkhat pade ba pin penjak buram ya ka buram ka ijat jonga da kani kalenti kani ka bomla ban long nganom la ban priang ni kani kalenti hadian habut pin ong ma badeng ba ngala kum le bakla katan nomla ara mo nomla ara ban compromise halor kini ki jingle ki jong pi ti ngakan tu pi bar khat ru ki ba ju kerchan bahai ki video jongana YouTube channel ne na Facebook ne Instagram ru am ba pila ban kopi ki video jonga tang ba phimla ban bu personal pede da ka kerteng ki jonga ne da ka dur jonga ne da ka profile jonga phinomla ban le kumta namar kani kalong ka bakla kalong be an ti video ngau thu tangkat ne hi kejing persya junga kubli sibon kubli sijarngo ka step pesu kemani pi bar khot ki bajing kosan bahai video junga nang post ka por ti sa share ya kani video khanang ba utu ba pendon kam baklaru unomlien syu ban le mo kani kadi last warning banganga ai pinomla ban le umta namar kalong bean kalong illegal mo teo jule kumta kamlong ban le umta kubli sibon kubli sijarngo